Ka sorkar jylla ha ka 29 tarik u Nailur ka la khot biang sha ka miej jingïakren ïa ka Harijan Panchayat Committee halor ka jingthmu ban pynkynriah ïa ki briew ba shong ba sah ha them Ïew Mawlong sha quarter office jong ka Shillong Municipal Board. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Symbud Myntri Rangbah Bah Prestone Tynsong u la ïathuh ba na ka liang jong ka sorkar kan aiti noh ïa ka blueprint sha ka Harijan Panchayat Committee ban pynkynriah noh na them Ïew Mawlong. Shuh shuh Bah Prestone u la ong ba ka sorkar ka dang ap ïa ka jubab na ka Harijan Panchayat Committee hadien jong ka puja. Kumba ong phi ki mynta na ka liang jong ngi ngi la, ki ong ai ïa ngi ïa ka por. Hadien ba ngi la ïakynduh, hadien ba ngi la ai ka presentation ïa ki, mynta ngin phah ïa ka copy officially sha ki, ïa kato ka drawing, ka design dang sha dong. Te ne ki la ïa ïoh ma ki, ki ong ba kin ïa shong biang shuwa sa shisien pat. Bad ïa kata ki discuss, ngam pat lah ban ong kumno kumno ruh, namar ba ïa mynta ka shong shuwa ha ki ba kin ïa pynbeit, nangta hadien jong ka shuti puja ngin sa ïakynduh biang. Kaba shai kdar nga ong phi, kata ka area ngi hap ban redevelop. Bad redevelop phi la tip hi nga trai ka aiñ na ka sorkar India, ka aiñ sorkar jylla. Kumno ngin shna ïing mane, kumno ngin shna skul ha ïew. Kata ka dei bym lah long. Te phi la sngewthuh bha ïa kata ka jingmut. Ka long ba ngin ym lah ban don kano shisien ba nga ong ïa phi ka ïew, ka shopping mall. Kumno phi lah ban ong ba phi hap ban shna sa ita, ban shna sa ita, ban don sa ka skul, ban don sa ka ïing mane. Nga trai kata ka long kaei kaei ka bym lah. Kane ka Harijan Committee kaba la represent da ki hynriew ngut kito ki members. Nangta kane ka dei ka sien kaba lai kaba ngi kynduh bad ki. Namar ha ka sien kaba ar ngi ong na ka liang ka government ngin sa phah ïa phi ka blueprint bad kaba ar ruh ïa kaba ngi finalize ïa ka jaka. Te ngi la pyntip ïa ki ba mynta ka sngi ka sorkar ka la rai ban ai ïa kane ka jaka sah jong ki, ban relocate ïa ka jaka sah jong ki nangtei napoh Ïew Mawlong sha kane ka jaka kaba ngi pynlong ka temporary office jong ka municipal board mynta, kaba dei hangtai hapoh Bishop Cotton Road, kaba ka office municipal ruh ka dang ïaid haduh mynta. Bad ngi la batai shai ïa ki ruh ba ngin shna, ngin reconstruct, ngin shna doh da kawei pat ha kaban long da ka flat system. Bad kane ka flat system kan cover ïa baroh kito ki families kiba trei hapoh municipal board kiba don 342 ïing, ïa kita baroh khoit ngi lah ban house lane ngi lah ban pynsah ïa ki ha katei ka jaka. Kata ka dei kaba number one. Te na ka liang jong ki ki ong to shisien ba ngi la ïohi ïa ka presentation kaba ngi ai, ngi la ïohi ïa ka drawing kaba ngi pynshai ha ki, lashai ka sngi ngin phah sha ki, bad ki ki ong sngewbha ai por ïa ngi, ha kaba ynda ki la ïoh ïa kane ka copy jong kane ka blueprint nadong shadong, kin sa ïa shong biang para ma ki, bad hadien nangta ngin sa ïakynduh biang hadien ba la dep ka shuti puja. Kata ka dei kaba ngi la ïa rai mynta ka sngi na ka liang jong ka sorkar bad kumjuh na ka liang jong ka committee jong ka Harijan Colony. Study करेंगे कैसा है ये, उसके बाद पता चलेगा कि गवर्नमेंट, क्योंकि जो हमने पहले प्रपोजल दिया था ना, हमारा साइड से जो मीटिंग में डिसाइड हुआ था, जो हमने रेजुलेशन दिया था, उसको तो गवर्नमेंट ने मतलब मना कर दिया। मतलब हमारा एट पॉइंट्स था, वो सब गवर्नमेंट ने मतलब रिजेक्ट कर दिया। तो अभी गवर्नमेंट ने जो अपना प्रपोजल दिया, देंगे ब्लू प्रिंट, तो उसमें फिर हम लोग सोसाइटी में जाएंगे, जितने रेजिडेंट्स हैं सबसे बात करेंगे और वो लोग कैसा जो डिसाइड होगा उसके बाद फिर हम गवर्नमेंट को बताएंगे, तो मीटिंग होगा उसमें। बस इतनी बात है। वो जो पहला आपका रेजोल्यूशन और ये जो ब्लूप्रिंट आज का है, क्या फ़र्क है इसमें? जो पहले वाला जो ब्लूप्रिंट, जो हम लोग का रेजोल्यूशन था, उसमें तो हमने जो लैंड का डिमांड किया था ना, 200 स्क्वायर मीटर पर फैमिली देने का बात किया था। तो अभी मतलब जो गवर्नमेंट है वो बोल रहा है कि multi storey building बना के दे रही है ना, फ्लैट जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो ये है, स्कीम है, मतलब वो तो फिर पब्लिक में डिसाइड करना पड़ेगा ना हम लोग। जो जितना रेजिडेंट्स है सब में डिसाइड करेंगे कि मतलब ये प्रपोजल में सब लोग एग्री है या नहीं। तो ये जो एरिया कितना है टोटल एरिया? ये तो हमको बताया नहीं कुछ, क्योंकि वो जो प्रपोजल है ना वो देंगे वो लोग। नहीं, मतलब ब्लूप्रिंट में कुछ बताया कितना है जगह? वो एरिया का जगह के बारे में नहीं बताया। तो आप ये जो ब्लूप्रिंट जो अभी मिला है हम लोग को कॉपी ना। सो जो आज डिस्कशन हुआ, आप संतुष्ट हैं उससे? हम मतलब उसमें डिस्कशन तो यही हुआ कि blueprint, last meeting में ये बात हुआ था कि ब्लूप्रिंट देंगे वो लोग, तो ब्लूप्रिंट, मतलब अभी वो लोग बोल रहे हैं कि ब्लूप्रिंट देंगे, मतलब ऑफिशियली देंगे, तो ब्लूप्रिंट आएगा उसके बाद ही पता चलेगा कि उसमें जब तक देखेंगे नहीं तो कैसे पता चलेगा। कहा जाता है कि आप लोगों को वहाँ जो पुराना वहाँ पर शिफ्ट करेंगे, क्या आप राजी हैं इसमें? नहीं, राजी तो मतलब हम अकेले तो राजी होने का बात सवाल नहीं है ना, जितने और भी लोग हैं वो सबसे बात करेंगे हम, रेजिडेंट्स हैं जितने, तो उसके बाद ही डिसीजन होगा। दूसरा मीटिंग कब है सर? ये हम जो मीटिंग करेंगे उसके बाद ही करेंगे, मतलब पूजा के बाद, अक्टूबर का जो पूजा है उसके बाद।